Ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Ki riew rangbah baroh, khlem da jer kyrteng iwei pa iwei namar ka por kam shah. Nga ai khublei kyllum lang ïa phi baroh ryngkat ka jingsngewnguh kaba kat dei eh lyngba ka por ka sngi ka jong phi ba phi la pyllait ban wan bad ban ïarap lem ïa kane ka kam kaba ngi ïaid. Longkmie longkpa, paralok samla shynrang bad kynthei, nga ai ka jingkhublei kaba khraw ïa phi baroh kiba la ïa mih na la ïing ban wan shah shitom, ban sngap, ban ïohsngew, ban ai mynsiem ïa ka party, ban ai mynsiem ïa nga u candidate na ka bynta kane ka election sha ka jingbha kane ka 5 snem kaban wan. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa kane ka jingkloi ka jong phi. Ngam shym la poi pyrkhat ba ngin ïa don katne wat la da ka dei ka sngi ïew smit ruh. Mynta ka sngi ka dei ka sngi ïew smit. Te ngam shym la poi pyrkhat ba ki paralok kin ïa wan haduh katne. Namar ba ngi ngi tip shai ba ka Nongkrem constituency katno ka shaniah ïa katei ka ïew smit burom jong ngi. Hynrei kata ruh katne phi ïa mih, nga dap da ka jingsngewkmen bad nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh. Nga pan map na phi ba ngin ym ïoh ban pynsngew ïa ki mat ki jong ngi baroh namar ba ka por kam shah. Te hynrei lyngkot lyngkot kum ka jingai mynsiem sa shisien, lyngkot lyngkot kum ka jingpynshai sa shisien, lyngkot lyngkot kum ka jingkren kaba khatduh shuwa ban poi katei ka sngi ban thep ïa ka vote ka jong ngi ha ka 27 tarik. Mo, te ngan ym kren shibun. Nga shu kwah ban pynshai, nga shu kwah ban ai mynsiem ïa ki mo. Katto tylli ki sngi, katto tylli ki bnai ngi la ïaid, ngi la poi ha kane ka sngi, ha kane ka kynta kaba mynta kaba khatduh ïa ka jingïalap election. Ngi ïohsngew na kawei ka por sha kawei ka por khamtam ïa ki jingkynthoh na kiwei ki candidate. Hynrei kane ka jingwan mih ka jong phi mynta ka sngi ka pynpaw ba phi dei ki paidbah kiba stad bad kiba sngewthuh bad kiba don ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei ka jong phi, na bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong phi, na ka bynta ka bha ka miat ki shnong ki thaw ka jong phi ki ban wan shakhmat. Kane ka pynpaw shai. Ngi shah kren beiñ na kawei ka por sha kawei ka por, ngi shah kynthoh na kawei ka liang sha kawei ka liang. Hynrei ngin ïeng skhem, ngin ïeng skhem, ngin ïeng ryntih mynta lashai haduh la shisngi bad 2 tarik ha madan Polo. Nga ong ïa phi ngin ïa shad ha ka sur jong ka jingjop. Ha ka kot, ha ka kot. Ngim dei ban ïa syier, ngim dei ban ïa tieng. Peit para ma phi ïa ka jingbun ka jong ngi mynta, nga tharai kam pat ju don kawei ruh ka por kaba dap kane ka madan haduh katne katne. Dei, dei. Nga ïoh ki phone call na ki nongkyrshan jong kiwei pat ki party kiba ong ba ani ym long shuh, phi dang shah lem ïa ngi. Nga ong ïa ki, ka jingkhang ka jong ngi kaba plie beit na bynta jong phi. Mynta, mynta, da ki 15 ngut ki rangbah kiba phone. Ngi ong, ki ong ba ngim kwah shuh ban pynslem namar ngi la ïohi ïa ka jingïeit u paidbah ïa phi, ïa ka lynti kaba phi don ban jop, te bad da skhet dang long ne em ïa ngi ban rung lang. Hangne ruh nga pynpaw ïoh don kiba don kum kata ka mynsiem. Ka jingkhang ka jong ngi kaba pdiang beit. Ngin shah beit, wan beit bad phi ruh phin long kumba ngi ngi long ha kane ka party kaba nga ïeng, ha kane ka constituency kaba nga ïeng. Bad sa kawei ka jingkyrpad, ngan ym bun ktien shuh. Ngi ïohi ha kine ki taïew ba la dep ka don ka jingleh shongshit bieit na kawei ka party ha man la ki dong ki thaiñ. Ka jinglong khlem akor, ka jingpynjah burom ïa ka shnong ka thaw, ka jingpynjah burom ïa ki rangbah shnong ban pyrta, ban pynwit ïa ki meeting jong kiwei kiwei ki party. Nga kwah ban kyrpad hangne ïa phi baroh ki paidbah beit, ki nongkyrshan jong ka NPP. Sngewbha wat ïa long kumto. Nga wan na ka longïing kaba don burom. Nga ïeng ha ka party kaba don burom, ka party kaba kwah ban pynjai jai, ym dei ban pynkulmar. Nga ïeng ha ka nongrim ban pynsuk pynsaiñ ïa ki shnong ki thaw, ym dei ban pynjah burom ïa ki shnong ki thaw. Nga wan ban trei ryngkat ki rangbah shnong, nga wan ban trei ryngkat bad ki paidbah jong ki nongshong shnong. Ta ka daw nga kyrpad phi, lada phi ïeit ïa nga, u candidate jong phi, sngewbha wat ïa shongshit. Sa ar tylli kine ki sngi kin kynthoh shuh shuh, kin beiñ shuh shuh, kin kawang ktieh shuh shuh ïa ngi, hynrei ai ba ngin long kiba jai jai. Phi ïohsngew ïa la na kawei ka por sha kawei ka por ka ma kren meeting. Hooid nga pynshai ïa ki jingpynsngewthuh bakla jong ki. Hooid nga pynshai ban pyllait ïa ki paidbah ban shah ïalam bakla, hynrei phi tip bha ïa nga, ngam dei u riew kynthoh. Ngam ju kawang ïa no, ngam ju kynthoh namar ba nga sngewthuh da ka jingsngew sarong, da ka jingkynthoh, da ka jingsngew heh, bun sien ym poi shano shano ruh. Te namar nga nga long uba burom ïa ka jaitbynriew, uba sngewrit, nga kwah ba phi baroh ki nongkyrshan jong nga ruh ngin pyndep ïa kane ka kam da ka jingsngewrit. Ngin pyndep ïa kane ka kam da ka jingsngewrit, ngin leit ka lynti kaba jai jai, ngin ym pynkulmar, ngin ym shongshit. Lada ki kren ïa ngi ruh, ai ba kin kren, ngin ïaid ka lynti shakhmat mo. Biang em? Te ngan ym kren bun shuh, nga pan map na phi ba ka por kam shah, ngi hap ban burom ïa ki guideline jong ka Election Commission ruh ka jong ngi mo. Kaba la trei shitom ban pynïaid beit ïaid rynti ïa kane ka election ka jong ngi, ngi hap ban burom, ka por kam shah shuh, bad nga tip phi ruh phi kwah ïa ka por ban shad 50 minit. Te ngan ym kren bun namar ba nga tip ba phi la poi haduh hangne ban ai mynsiem, phi wan da ka jingïeit. Bad phi la ju ïohsngew ruh ki nongrim na kawei ka por sha kawei ka por ka jong ngi. Te nga kyrmen skhem ba sa tang ar tylli kine ki sngi kiba dang sah, shibit miet bad lashai mynsngi lashai mynmiet, leit sha la ïing la sem, long kiba skhem ka jingmut jingpyrkhat kumba ong u rangbah mynne wei. Kin sa wan ban pynthame, kin sa wan ban pynbieit, kin sa wan ban kynthoh shuh shuh. Hynrei nga ngeit skhem ba ki paidbah jong ka National People's Party, ki paidbah ki bym pat dei jong ka National People's Party, ki ban wan sha ngi shibit lashai ruh, ngin ïeng skhem, ngin ïeng rynti. Khlem ka jingtieng, khlem ka jingsngewsih, ngin leit sha la ki jong ki polling station jong ngi ha kyndong para marwei. Shuwa ba ngin shon ïa ka shap, 20 second, 30 second, sngewbha kynmaw ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ban lait na ka jingshah ïalam bakla, ban lait na ka jingsngewthuh bakla. Shuwa ban khñion, 20 second, kynmaw ïa U Blei Trai Kynrad jong ngi ha la jong ngi jingngeit, bad hadien kata pat sa khñion ïa utu u kudam. Klet noh ïa ki jingkynthoh, klet noh ïa kiwei kiwei. Kata ka dei nga sngew ka nongrim kaba biang tam ïa ngi ban ïaid mo. Te ngan ym bun ktien shuh ha kane ka por. Nga kwah ban ai khublei ïa kine ki paralok kiba dei ki non Khasi ki jong ngi. मैं आप सबको भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। आपने अपने घर को छोड़ के, अपने बच्चे को भी छोड़ के आप यहाँ आए हो, हमारे साथ मौजूद हो, मैं बहुत खुशी हो रहा है मुझे। क्षमा चाहता हूँ कि वक्त की वजह से मुझे बहुत छोटा सा स्पीच देना पड़ रहा है, लेकिन आप बिल्कुल फिक्र मत करिए। आप सब ने मेरा भाषण सुना है ऊपर या नीचे, उसी गर्व के साथ, उसी रास्ता के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। आप डरिए मत बिल्कुल भी। दस्तखत आपके साथ एकदम मजबूत से खड़ा है। हमारा पार्टी जो है, कम्युनल पार्टी नहीं है। अगर मैं जीता हूं इलेक्शन तो मैं सबके लिए जीतूंगा और आप सब भी मेरे लिए जिताओगे। फिक्र मत रहिएगा, कोई डर मत रहिएगा आप, प्लीज। लोग आएंगे आज, लोग आएंगे कल आपको डराने, आपको जबरदस्ती करने, लेकिन याद रखिएगा आप, जो मैं हमेशा बोलते आया हूं कि अगर कोई भी आता है जबरदस्ती करने आपके साथ, तो उनका नाम मुझे बताना, उनको मैं उल्टा ना लटकाया तो मेरा नाम दस्तखत भाला मारेंगे। चैन से जाइए, चैन से सोइए। 27 तारीख को अपने घर से निकलिएगा। 27 तारीख में ना आइए, अपने पोलिंग स्टेशन में जाइएगा। Mih leit sha la ki jong ki polling station. Da ka jingshaniah kaba skhem ha ka party, da ka jingshaniah kaba skhem ha u दस्तखत, भरोसा के साथ निकलिएगा पोलिंग स्टेशन में। Ha kyndong para marwei, कोना में, shuwa ban thep ïa ka vote, vote देने से पहले भगवान का नाम याद रखना, kynmaw ïa ka kyrteng U Blei Trai Kynrad bad sbak ha ka kot bai. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Tang kine ki ktien ha kane ka por, sa shisien. Ynda phi la poi sha la ki jong ki polling station, da peit bha ïa kato ka serial. Da peit bha ïa kato ka serial number jong ka state jong NPP. Mo, da peit bha. Da peit bha khnang ban lait kano kano jingbakla, ka number jong ngi ka dei ha khlieh duh, number 1. Te nga ngeit ba tharai jait ba ka la dei lypa number 1 ha ka EVM machine. Te nga tharai ha ka 2 tarik ruh u Daskhiat u sa long number 1 hi ha Nongkrem constituency. Mo, te ngan pynkut noh, ngan pynkut noh ïa ki jingkren, map ïa nga wat sngew ei. Ba ngan hap ban pynkut tangba nga shaniah skhem ïa ki paidbah jong ka Nongkrem. Ka kamram la jong nga la pyni ïa phi ïa ki kam ki jong nga. Katba nga lah, katba nga don i bor i buit ha kine ki 2 snem shiteng 3 snem, nga la pyrshang ban ïarap, nga la pyrshang ban kner ki kti ki kjat, nga la pyrshang ban pynkoit pynkhiah ïa ki ba thiah hospital, nga la pyrshang ban ïarap na kawei ka liang sha kawei ka liang. Te nga mynta nga kyrmen sa tang ka rai ka jong phi. Sa tang ka rai ka jong phi, phin ailad ne em ba ngan bteng ïa kane ka jingkloi mynsiem ka jong nga. Bad nga kyrmen skhem khlem pep 2 tarik ngin shad ha ka sur jong ka jingjop mo. Te tang kane ka ktien ha kane ka por. Khublei shibun ïa phi baroh, khublei shi hajar nguh. Lai sien lai wat. Sa ka ïeng, sa ka ïeng lang baroh. Sa ka ïeng lang baroh ha kane ka por. Mo, ngin pyni ïa kata ka jingïatylli ka jong ngi. Kaba mynta ka sngi na ïa u lai sien lai wat da ka jingïarap kti.